Kane ka pynlong ruh ïa nga bad ïa phi ba ngin pyrkhat ïa ka jingim jong u riewspah bad u Lasaros, bad ïa ka jingim jong kane ka briew kaba la pawnam, ka briew kaba la ïoh ïa ka nam. Bad ngin pyrkhat kein ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngi ïoh ïa ka pyrthei bad ngin duh noh ïa ka mynsiem, myntoi aïu kein, bad da ei kein ngin ïa peiñ ïa kata ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Hangne ngi i ba kiei kiei ki jong ka pyrthei kim lah ban siewspah ïa ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Kiei kiei kiba don ha kata ka pyrthei ki long kiba teng shiteng por. Kiei kiei kiba don ha kata ka pyrthei kaba ngi im, la ka dei ka juk, la ka dei kane ka generation kaba ngi don mynta, lane ka dei ka generation kaban sa wan. Kiei kiei kiba don ha ka pyrthei kim dei kiba neh junom, hynrei ki dei kiba tang shiteng por. Ka jingim ka jong nga bad jong phi ka dei kaba tang shiteng por. Ka jingkyntu lang kane ka por ka long ba kum ki samla, kum ki longkmie, ki longkpa, ki para shakri, to wat long kiba beh thong ïa ka jingitynnad bad ïa ka spah jong kane ka pyrthei, tad haduh ïa kaba ngin klet noh kein ïa u nongthaw u jong nga bad jong phi. Namar kam don ei ei ïa kaban ai ïa nga bad ïa phi. Ka mynsiem ka jong nga bad jong phi ka dei kaba kordor, kaba U Blei u la ai kyrpang ïa nga bad ïa phi. Wat ïanujor ïa ka bad ka spah ne bad ka phew, bad ka ksiar ne bad ka rupa. Ka jingim ka jong nga bad jong phi ka long tang shisien. Wat ju shim ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ka long kaba arsien lane kaba long kaba laisien. Hooid, lada ngi phai ïa ka jingngeit jong u Hindu, u ngeit ba u Hindu u dang don kata ka jingim kaba ong agli janam, kaba mut ba u dang lah pat ban im ha kawei pat ka generation, u dang lah ban wan phai pat. Lada u leh bha ïa ka jingim kaba mynta, kaba mut ba u dang lah ban wan phai pat. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, ïa ngi ki shakri ka jong U Blei, ïa ngi kiba ngeit ka jong U Blei, ka ïathuh shai ïa ngi ba ka jingim ka jong nga jong phi ka long kaba tang shisien bad ka long kaba kordor rit tam haduh katta katta, kaba ngim dei ban ïanujor bad kiei kiei ki jingdon ka jong kane ka pyrthei, bad ïa ka spah, bad ïa ka phew, bad ïa ka jingnang ka jingstad, bad kumjuh ruh bad ïa ka ksiar ne ka rupa. Ka jingim ka jong nga jong phi ka dei ka jingim kaba kordor. Ngin pyrkhat kein ïa kane, ka jingim ka jong nga jong phi ka long kaba kordor. Kumta pyrkhat ïa ka lynti kaba nga nga ïaid. Pyrkhat ïa ka lynti kaba phi phi ïaid, kaba phi phi ïaid, kaba phi phi shim. Bad pynshong nongrim kein ïa ka jingim ka jong ngi, haei ngi don bad haei ngi im. Pyrkhat sani ïa kane ka bynta kaba ngin pynleit jingmut ha ka jingim ba shimet shimet ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ka long kaba kordor. U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi, kaba sah ka long ïa nga bad ïa phi. Haei kein ngin pyndonkam ïa kane ka jingim kaba tang shisien ka jong nga bad ka jong phi? Ngin pyrkhat, ngin pynshong nongrim bad ngin pyrkhat kein ïa ka lynti bad ïa ka jingim ka jong ngi, haei ka don. La ka don ha ka liang ban kamai ïa ka spah ka phew, ban pyndon burom ïa U Blei, lane la ngi don ha ka liang ban kamai ïa ka spah ka phew, ban pynlong Blei ïa kane ka spah ka phew, ban pynlong Blei ïa ka jingitynnad jong kane ka pyrthei, ban pynlong Blei ïa ka nam ka burom. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai ïa nga bad ïa phi, ka ong ba lada ngi ïoh ïa ka pyrthei hynrei ngin duh noh ïa ka mynsiem, da ei kein ngin ïa peiñ ïa ka? Nga kwah, hashwa ïa kaba ngin mih noh na kane ka kamra, hashwa ïa kaba ngin mih na kane ka lympung, ynda ngi la poi ha ïing ha sem, nga kwah ïa kaba ngin ïa pyrkhat ïa katto katne tylli ki jingkylli, kaba ngin pyrkhat shibit shibit ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Hato ngi la wad ne em ïa ka spah kaba kynja bniang? Hooid, lada ngin kylli ïa ka spah jong kane ka pyrthei bad ka jingstad kiei kiei, ngeit ba baroh ngi wad, wat ma nga ruh nga wad. Ka jingnang jingstad. Wat ma nga ruh nga wad ïa ka spah ka phew. Hynrei hato nga la ju don ne em ïa ka por ïa ka ban wad ïa ka jingstad kaba kynjam mynsiem? Hato nga la ju don ne em ïa ka por ïa ka ban wad ïa ka spah kaba kynjam mynsiem? Hato ngi ailad ïa ka pyrthei bad ïa ka spah jong ka ba kan long blei halor ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Kum ong ïa phi, ka spah ka dei kaba bha, bad ka dei ban long ka shakri ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei ka spah ka kylla sniew, ynda ma nga bad ma phi ngi la kyrni, ngi la wad, ngi la kyrni eh ban wad ïa kane ka spah. Nga ong ïa phi, ka jingpang kaba khraw tam ha ka jingïadei ka jong nga bad, ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, ka dei ka spah kaba ngi kum ki bangeit ki jong U Blei ngi da kyrni, ngi da kyrni ïa ka ban wad. Ngi pyrkhat kein ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai ïa ngi, ka pyrthei, ka spah, kumba ka Cressida Roderick ka pynpaw ïa ki kyntien kiba khadduh ka jong ka, kumba u riewspah pynpaw ïa kita ki kyntien ki jong u. Ba kiei kiei kata ka jingdon jong ka spah, kiei kiei ka jingdon ka jong u ïa ka pyrthei, ka jingdon ka jong ka ïa kane ka pyrthei, ki long ki bym myntoi. Bad hato phi ailad ïa u Soitan ba un long blei halor jong ngi? Kylli kane ka jingkylli ha ka jingim ba shimet shimet ka jong phi, bad ka jingkylli kaba khadduh kaba nga bad nga da kwai kaba ngin pynleit jingmut ka long ba, hato ngi ailad ne em ïa u Jisu? Hato ngi ailad ne em ïa u Jisu? Hato ngi don ne em ïa u Jisu ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi? Ktien U Blei, lada ngi phai sha Ki Syiem ba nyngkong, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21, ka kren ïa kine ki kyntien. Ka ong, sa katno pat phin ïeng lyngngoh hapdeng ar ki jingmut? Ka ong, sa katno, sa katno pat phin ïeng, sa katno pat phin ïeng kein ban ïeng lyngngoh hapdeng ar ki jingmut? Ka jingkylli, ka ktien ka jong U Blei ka kylli ïa nga bad ïa phi, sa katno kein ngin ïeng ha kita ki artylli ki lynti kaba ngi tip, ka spah kaba kynja briew, ka spah jong ka pyrthei, ka spah kaba kynja doh, bad ka spah kaba kynja bneng, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngi dei ban wad ïa ka spah kaba kynja bneng. Hato sa katno kein ma nga bad ma phi ngi ïeng hapdeng jong ka jinglyngngoh? U Paul sha ki nong Ephesos u ong kumne. Sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12, u ong kumne: Naba kumta, u ong, to khie joit ne uba ïohthiah, bad to mih na kiba ïap, te U Khrist un pynshai ha me. To khie joit me uba ïohthiah, bad to mih na kiba ïap, te U Khrist un pynshai. Kane ka kren ruh ïa nga bad ïa phi ba ngin khie joit kein na ka jingkynoi jong kane ka pyrthei, na ka jingkynoi thiah jong kane ka spah, na ka jingkynoi thiah jong kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei. Kumba ngi lap u riewspah Cressida Roderick, bad kumjuh ruh ngi lap shuh u Michael Jackson, ngi lap ïa ka jingkynoi jong ka spah ba ki klet noh ïa U Blei. Ma nga bad phi ruh, sa katno kein ngi dang ïohthiah ka jingkynoi jong kane ka pyrthei? Ka long noh kum ka jingkyntu ïa nga bad ïa phi. Kumba u Paul u kyntu sha ki nong Ephesos, ka long ruh ka jingkyntu ïa nga bad ïa phi ha kine ki sngi, ïa kaba ngin khie noh kein na kita ki jingïohthiah bad ngin mih noh kein na kita ki jingïap. Te U Khrist un pynshai ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. To ngin pynleit ka jingduwai. Sngewnguh ïa me ko Trai, kyntien kiba me la ai ha nga u shakri jong me Trai ban bor. Ngam lah lehnoh Trai ka jingkyrkhu Blei ka jong me Trai, kiba me Trai me la kyrkhu ha ka jingim ka jong nga Trai. O Trai, kiba bun ki teng nga Trai, nga duh jingkyrmen nga Trai. Kiba bun kitei nga trai, nga tlot bad nga suwai. Hynrei me mem shym la ïehnoh ïa nga ko Trai bun. Bad nga sngew U Trai ïa ka jingwanrah ka jong me Trai kine ki kyntien kiba mynta Trai bun. Ba ka ktien ka jong me Trai ka kren ba lada ngi ïoh ïa ka pyrthei hynrei ngi duh noh ïa ka mynsiem, ka long kaba myntoi ïa ngi. Kumta Trai bun kumba ngi la pule ka ktien ka jong me, kumba ngi la plie ïa ka ktien ka jong me Trai bun. To ai Trai ba kane ka ktien kan pynshai ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei kiba ïohsngew ha kane ka por Trai. Ba ngin beh ïa kiei kiei ka spah kaba kynja mynsiem Trai bun. Ba ngin beh ïa ka jingnang jingstad. Ba ngin beh ïa kata ka jingnang jingstad Trai bun. Hynrei ba ngin ym klet noh kein ïa ka burom ka jong me ko Trai bun. Ba ngin buh shuwa ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ïa me ko Trai bun. O ma Trai ba ka spah kan long pynban ka blei halor ka jong ngi ko Trai bun. Hynrei me men long U Blei uba khmat tam. Men long uba sdang bad men long uba kut ha ka jingim ka jong ngi Trai bun. Ïarap ma me ko Trai bad sngewthuh ïa ngi Trai kum ki shakri kiba tlot bad kiba suwai ki jong me ko Trai bun. Ngi donkam ma Trai ka jingpynshitom ka jong me Trai. Bad ngi donkam ma Trai ïa ka jingpynkhlaiñ bor ka jong me Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai bun. Nga sngew ko Trai ïa kaba me Trai men long lem bad ki shakri jong me Trai, kiba shakri ïa me Trai ha la ki jong ki jong ki kam ma Trai hapoh jong kane ka balang Trai. Bad kumjuh ruh Trai iwei pa iwei ko Trai kiba don ïa ki bynta hapoh jong kane ka balang. Bad kumjuh ruh Trai ki longkmie ki longkpa ki para samla ko Trai bun kiba don hapoh jong kane ka balang Trai. Ïa kaba kin sngewthuh ïa lade ko Trai bun. Ïa kaba me Trai me long U Blei jong ngi bad me long U Blei uba ïaineh mynta bad sha ki bymjukut. Ba ngim dei ban buh da uwei pat u blei ha ka jaka ka jong me ko Trai. Lymne ïa ka spah, lymne ïa ka pyrthei, lymne ïa ka jingitynnad, lymne ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ngi Trai. Hynrei ngi buh ïa me ha khmat eh Trai bun. Ngi duwai ïa kine baroh ha ka kyrteng me U Jisu naduh mynta sha ki bym bymjukut bad hala katta ruh. Amen.